Ka Committee on Government Assurances Jong Meghalaya Legislative Assembly hakasngi baar kalale Jurip Ialehkai ki project bapentrekam na sorkar Jylla ki bakentup ya ka indoor stadium ha Sauli kamau khanu football stadium ha East Khasi Hills bat ki Jaka Ialehkai ha ne ki water sports facilities ha tham district ribhoi ya ka kun na alam do chairman ka committee bat MLA ba ranekton lengdo tongkhar bat ki dekhot ki bakentup ya ka Dr. M Amprin lengdo MLA East Shillong Dr. Celestine lengdo MLA Umsning bat ba Olan Singh Sun MLA Mausen Ram ki officer ki bladan ha kani ka jinglet Jurip ki kentup ya Sanjay di Shira BDO Mauringkeneng ba Manhiam Marbanyang Chief Engineer Sports bat kinomi khmat na ka company ka bashna ya ka football stadium habakran hakani kasngi chairman ulaong ba kisngau sarong ba ya kamadan football ka bahetam ha India latai hakani ka Jylla chairman ka committee ulapan paw ya ka jingsngau hun halor ka jingya chaprang jaga kam bat ong balakmi renti ba ya kani ka project and pendap hakapor ka balabu karkum ka plan ya kani ka football stadium ka ban ngiam hadu saupau hajar ngut ki ba an pendap hakabenta ka bakhadu jong usnam hajar pupra ka committee ka le Jurip ru ya ka water sports center ha tham bat ka tennis court ha Sauli chairman ulaong ba usngau kemen ban yoi ya ka jingya chaprang jong ka Shillong